Kublai bon pi prolog ba pe kene video mentakas ngi kwa ban pni page phang ne jing thung thrai bon phi ki ba tip bat bai tho bhayo ne hak ten shenong jinga ji shang i khori do chop tam ba hak ten english bat ki shai khori jerusalem at the chok don rog ba khori san root ne u san chok ne wild sunflower tam ba hak ten sorang am tibra khor kum no ma haba pe kum ne phi long kum sing tang bam de ru sing o de jing thung ngam ju ire chapo yo do la ne chalai mkhra ba ke de yo ne imat ba hapo khasi hil u klem da he da san ba tang ba hapo Jaintia hil ni rep yo ne long jing ba jing thung ba bang ba ban bam te hang ne ngap ne phi kumno nga sai yo ne kumno nga audio ne kumno nga chat yo ne ngila ban chat ki bon ki kom don ki ba chu share stem kum to don ki ba chu don ki ba share ba nai hang ne nga chat ba nai ha ka chu ko poro but do kha te long ko ba chu chat Jhuri ngi prun kam ya ki sing kren son ki shinrai ki mlo kum to ma mlo ai kum to te kumba pi hang ne ngala website ngam tangala otu kumba shayot ya uphan ya kine ke Jhur une u chop mo une Jhur kumba nga onge pi barbor fin lap ba bonsin u he usan ba po Jaintia hil yo le sena ga daw ba ki chu ya thong tang ban supply hapo Jaintia hil na ta daw phim ju ire chapo Shillong baki wan ra yo ne badi hapo Shillong jangala kliro ikatu kan ke blog junga ban hapo Shillong tang baki ong baki kim ju tibre ngala persiang ban klina ki perlog junga bade ki kasi kiro ki ong baki tibo ki tem no lekino kino perlog pat ki kurtem no ne sila ban ai comment jong ki ha ken kesni ong kum no ya u ya kumba pli yang ne mentangan tu chat wara kene ka dokha malumala kunto dengan suju bere kene ke ni kasi item jongi mo ki ba check don barbor ki bangam ju miss re apo kamera chat mo sing or sungi don baik man por kanero pitip ngi kasi ngi check don barbor ngala berang to banai to dari ngato ngasa bo khendiat kene ke shinrai ban stem nganaro amlo ban bang kumba phi yang ne ngala bo yang ne te prolog ko mga onge phi ba ngila ban chera kano kom kano dor bon jaj ki ba shade ki ha ki bon ko kom don ki ba shu boy mo shot kunto ki bam ngapan ngakwa ban tes kam bang shu sho na tadang wa shed bat nei bat phniang kong ta mo te mentang in e katukan ne por bon thnam mang to bon i ngin sia pek mo ta la jan i ang ne pa pela i menta ngan sa bam jano barkatu ka jinta bang shed ta ha ka ko por ko bang pi song ki briu kum no ki wa ban shed mar ha ka sen bar ngala shed bat ka do snyang ane ka sen bar bang shed bat ka do snyang bang ba to Kublai bon prolog e por jong pi nang ya gersha nenga ka ba subscribe Kublai bon